Ngai kublai api ki prabnget baro aga kerteng ke batyang tam ke jong utrai Jisu ubalong nong penem bat unong seus pa jonga bat jong pi ngai ngu yo blai basa sisin pat kum ki khun ki jong blai ngidang yo ban yo sngo ye ke khubor na ka tin ke ba em ke jong u ngai ngu kham tam ye ke jing don ding kat ke jong blai ha ke jing em ke jong i ublada ubla ker ubla ri ubla sumar ye ke jing em ke jong i apdeng kini ki jing e ki bangi kendu agi gi sngi jong i menta ngi mat ye ke jing don ding kat ke jong blai ha ke jing em ke jong i ha ke por ke menta tungin phai na ke tien ke jong blai nga kwa ban puli ha pedeng jong pi na ke jing wai sam ke lenong ke basan phuwei bat ke khot ke bakhat ar ki ken tien ki ba ong kom ne to ai pat hanga ye ke jingkmen ke jingpenim jong me bat to kershan ye nga da ke mensim ke bakeloi ka phang pedeng ke banga kwa ban wan lam ha pedeng jong pi ha ke ni ke por ka long ka jingkmen jong ka jingpenim shabangin phai shakani ka subject lani ni ka phang tungin pet khendiat ha ka bai dei bat ka ni ka jingwai sam kumbangi tip ha ga tin ka jong ublai ka jingwai sam ka long ka wei na ka kitab ka bajrong nama ka don kumba shispa san phau tali kilenong kani ka kintin sam ka wan na ki artli ki kintin greek ka ba ki ong salmos bat salmoi bat rangi bu ya ka hakar kom snothu hakar jing sothu jongi ka jingmut kalong ki jingwai ringkat bat ki jingput jingtem ya ka ni ka jingwai sam ngi i la pelong ya ka da ki babun ki nong tho ngi hang ni ya ka sam ka jong David ngi hang ni ya ka sam ka jong Solomon ka sam ka jong Moses ka sam jong ki khun u Kora ka sam jong Asap bat ki babun e ki bala tho akani ka jingwai sam ka dei ka sam ka jong u David bat ki don ru ki jingwai sam hang ni ki bangim da tip tikna bha ya ki nong tho jong ki hene ke basnotanat kalong habangi puli ya ka de jingwai sam nadu ka sam ke baningkong hadu ka sam ba chispa san pho kalalong sisa ka jingger khu ya ka jingem ka jongi kalong ka jingwai ka bla aimen sim shibun yangi ha ka jingyat lanti jongi kum ki khon ki jong ubleng bat habangin phai menta shakani ka jingwai sam ka basan phuwei ka bangla puli ha pedeng jong pi ya ka khot ka bakhat ar ngi i bakani ka jingwai sam ka basan phuwei ka de ka sam jong ka jingdwai ka jong u David ban yo map ya gi pop ki jong u bat hakani ka jingdwai ka jong u David ha ka khot ka bakhat ar u ong yi kani ki kentin to ai pat hanga ya ka jingkmen ka jingpenim jong me Lightly ki banga kwa banwanra apdeng jong pi hakani ka por habangi kren halor kani ka subject ka jingkmen jong ka jingpenim habau David uang to ai pat hanga lani to penyo pat hanga da tin pareng ki ong restore penyo pat hanga ka baningkong ka peni ba u David daladihi ulamat teng yakani ka jingkmen jong ka jingpenim ula experience teng ya kata ka jingkmen jong ka jingpenim ha ka jingim ka jong u namar kata wong yagni kentin ai pat hanga ya ka jingkmen ka jingpenim kapor ka ba David ulamat ya ka jingpenim nganget ka de ha kapor ba udang don ya kata ka jingedai ka ba bet ka jong u bat ublai ka de ha kapor ka ba David udang lat naga pop ka de ha kapor ka ba David umpat hap hagapop la banyo i ya kata ka jingkmen jong ka jingpenim ha ka jingim ka jong im David sho dang yekran ni ka subject dei habangi puli ya kini ki jingwai sam ki bau David uang kumni dapen puli ha ka sam ka ba khandai ka khot ka baningkong wang ni kentin nga aingu ha utrai dala ka do not baro baraga sam ka ba atway ka khot baningkong uang usim unle kemen haga bor bat ka jingpenim jong me haga sam ka ba pulai ka khot ka basan paruang ka khuri jonga ka shlei baraga sam ka ba lai pu saw ka khot ka baningkong uang ngan ker khu ya utrai halaga sngi kini kisam ki bangla puli ha pedeng jong pi ki kdo ya kata ka por ka ba u David udang don ha kata ka jingkmen jong ka jingpenim ubala mat ya ka jingpenim memba udang don ka jingedai ki ba bet bat ublai ha ka jingim ka jong u kadau ko la pelong ya u David ban le kemen ha kata ka jingpenim ka jong u kadai namar ba u David daladihi
ulamat ye ka bor, ulamat ye ka jingjob, ka bau blay ula ai, ha ka jingim ka jong u. Member udang don ka jing day ka bet bad u blay. Ngasai pi kan mau kumno bau David ka u yathu, haswa ba on penyap yo Goliath. Wang haba udang ap ye kita ki kenhun lang brot jong u kpa jong u. Haba using uwan bat ka dengim, kiwan ban kenrup. David u penyap ya using bat u penyap ye ka dengim. Bat ngiru syuk kumno bau blay u ai ka jingjob ya David. Haba ulet banyale ya tau Filistia u Goliath. Ula job ya uta uratba haga jingim ka jong u. Kini kede ki por ki ba u David u mat dalade ya kata ka bor ka ba u blay u ai haga jingim jong u. Bat ngalap ong kata ka de ka por jong ka jingkmen ka jingpenim ka jong u. Mangi shu ka daw ka pelong yu David ba un mat ya ka jingkmen jong ka jingpenim kadai ka ba u David ulamat dalade ya ka jingdon ringkat ka jong u blay ha ka jingim ka jong u. Lani ya ka jing pelat ka jong u. Naga kti jong kita ki basyun ya u. Pikin mau ngatrai ngan ai pi ngat pen mau pi. Kumno ba haba u David ula job ula penyap ya Goliath. Ki ken thai jong ki Israel kile perta ki ong u David usol ula penyap ki si hajar. Hendai u David ula penyap ki pau hajar. Ban kini kala pelong ya usim sol ban bisni ya u David. Ban mendai tang ban bisni ya u David. Ban usol ula temuru hala ka donot ban penyap ya u David. Hendai pedeng ki bakum kita ki por ki ba u David u ya leng ba ha ka jingim ka jong u. U David u mat ya ka jingdon ringkat bat ya ka jing pelat ka jong u blay. Nakikti jong kita ki pasyun ya u. Bat kade ka por ka ba u David udon hagata ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM. Joy of salvation. Bat ngi hang ni bakumno ya u David la penlong ru ya u kum usim u baar jong ka hima Israel. La pen sles im ya u haga jaka jong usol. Bat nganget syuk ba ka ba pen kemen syuk ya u David. Hakani ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM. Kadai namar ba u David unang bansyania hau blay haga jingim ka jong u. Prablok baro ki prabnget ki bayok so ya gani ka khubor. Mangi kum ki khun ka jong blay ki bla priang ya u Jesus Christ haga jingim ka jong i. Ki bla mat daladi ya gani ka JINGPYNIM haga jingim ka jong i. Nganget ngiru ngimat ya kata ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM. Habang idon kani ka jing yadai ki ba bet ka jong i bat u blay. Habang idon kani ka jing yadai ki ba biang bat unong penim unong seuspa jongi ngenget ni baro ni mat ya kata ka JINGKMEN ka JINGPYNIM ha ka jingim shush ka jongi shu ka JINGKMEN kawan hangi ngalak banong dei habangi hi nginang bansyania hau ni ublay hakipor baro kumbau David ru unang bansyania hau ni ublay bat ka sam ka basau pau ka khat ka basau ka ong ini kentin katnu ka JINGKMEN ya kita ki basyania how try. Dapat pet ya ke Bible ke bawah New Living Translation ke ong ye kini ke batai ye kini ke dekat kumta. Katnu ke JINGKMEN ya kita kibasania how try. Mangi kiblamat ya Jisu, mangi kibla pediang ya u. Ngilamat ya kini ke JINGPYNIM. Ngenget ngimat ya kata ke JINGKMEN, jong ke JINGPYNIM. Ngimat ya ke jingdon ningkat ke zong blay. Ha ke JINGM jongi hakipor baro. U David ru habau ong ye kentin. Tu penyo pat hanga. Lani ai pat hanga ya ke JINGKMEN juga JINGPYNIM kadai katakan ko pelong yo David nama bola mateng ya ke ni ke JINGPYNIM ha ke JINGM ke jong u ka benta ka baar pat ka bang i hang ni habau David uong to ai pat hanga ya ke JINGKMEN ke JINGPYNIM jong me ka benta ka baar ngi hang ni ka pen i ba u David ula du no ya kata ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM ula du no ya kata ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM kadau ko pelong ya David ba un du no ya kata ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM kadai namar ki pop jong uhi ki ba ula le ha ka JINGM ka jong u kum usim ubala pensle ubala sle jong ublay kum usim jong ka hima Israel kadan gapor ka ba u David ula le pop persya ya ublay bangi ya kata kumnu ba u David ula klim ya ka Batsheba. Ndai batang ba ula klim ya ka Batsheba. Hendai ula dan bentaru ban penyap ya u Uria
utengah jong ke Bathsheba kita kidei ki pop ki bau David ulale haka jingim ke jong ubriu ubalamat ya ke jingpenim ubriu ubalamat ya kata ke jingkemen haka jingim ke jong hadai gadan ke por ke bau do no ya kata ke jingkemen jo ke jingpenim tang namar ba ke pop ke bau lale haka jingim ke jong ban ka Bible ko ong da pinpuli ar Samuel kelanong ke bakat wei ke dekat ke ba ar punyo kata ka kam ke bau David ulale kelapin ngau si ya utrai kata ka kam ka bau David ulale ka pop ka bau David ulale kelapin ngau si ya utrai ka pop ka bau David ulale ngalaban bu hang ni kelatu no ya kata ka jingkemen jong ka jingpenim ka bau ulamat sisin ha ka jingim ka jong kum ki khun ki jong blai mangiru ngidan kam ban yet bhai la de Dalangi la do no ya kade ke jingkemen jong ke jingpenim ha ke jingim ke jongi kade namar ki pop ki jongi hi ki bangila le ha ke jingim ke jongi David nama kata hani ke sam ke basan puwei ke khot ke baar uong ini kentin upla hang ni bar uong ini kentin to sat khut yanga na ki jingle bom hok jonga bat to pen khut yanga na ka pop ke jonga Sat khut ya ke jingle bom hok jonga batu pen khut yanga naga pop ke jonga usgau thu ba ula do no ya kata ka jingkemen jong ke jingpenim kadai namar kita ki pop jong uhi ki ba ula le ha ka jingim jong u simen prabangai be jonga ki lok barok ki bi osngau ya ke khubor naga ktien ke jong blai radon kanu ke ba pen ngau si yangi ha ka jinge dei ke jongi badu blai kadai namar ki pop ki jong hi nama kata akum ki khun ki jong bleng dalang ila do no ya kane ka jingkemen jong ka jingpenim tungin yet ila di kala bandai namar ngim dan shu ya ka jinga dai ka ba bet ka jong hi bat ublai laning ila le ya kanu ka ba pen ngau si ya ubleng pagapen kan mau ya nga yo suwei ne ki sanran jong utrai Jesu wujudas uwei ne ki sanran bodan hakti hak jat jong utrai ubalamat ya kene ke jingkemen member udan baru Jesus Christ henai habaula deno ya Jesus Christ nganget ulado no ya kata ke jingkemen jong ke jingpenim ke baula yo ha ke jingem ke jong ke benta ke balai ke bangi hang ne habau David uong ya kene ke kentin pin yo pat hanga lani ai pat hanga ya ke jingkemen jong ke jingpenim ke benta ke balai ke peni ba u David Sasisin ukwa ban yo apat ya kata ke jingkemen jong ke jingpenim David ukwa ban yo apat ya kata ke jingkemen jong ke jingpenim nama kata hang ni ngi i wong to ai pat hanga ya ke jingkemen ke jingpenim jong me kani ke sam ke basan phuwei ngi i hang ni kalong ke sam jong ke jing duai no ke jong David pat ke jing pla no ke jong ya laki jong ki pop Hagar khot ke balai ong nabanga plano ya kala ka jingpalat bat ya ke pop jonga ke badan hakmat jonga hala ke ski ong David balagar khot ke basau ong yamehi ngala le pop bat ngala le ya ke basniu hakmat jongme balagar khot ke basipau ong tu pelong menta yanga ya ke doknut ke batmai hapo jonga a ublei tu pen thamai ya ke mensiem ke babet hapo jonga bat akan diga khot ke bakhat aruong to ai pat hanga ya ka jingkemen ka jingpenim sashi sin David kwa yeladi ba un sa hagata ka pop ka ba ulamat ha ka jingim ka jong kwa ban sa hagata ka jing du no ya ka jingkemen ha ka jingim ka jong ka ba ulamat ha ka jingim ka jong ka jingkemen jo ka jingpenim handai kwa ba sashi sin pat un yo pat ya ka jingkemen jo ka jingpenim sashi sin pat un mat biang yau niu blay ubla kerku ya ka jingim ka jong ukwa sasisin un tay pat ya ka jing day ka jong ka babet bat ublay uba ushakri ha ka jingim ka jong dere ka daw ha ka ni ka sam ngi i bo David uang pen yo pat hanga ya ka jingkemen jong ka jingpenim ban yo pat ya ka ni ka jingkemen jong ka jingpenim David da ka basha usngo thu dei tang lada upai sha ublay ha ka jingkla ka bamot bat ban plano ya ki pop ki jong dene da daw ba hakari ka sam ka basan phuwei plalut iki pop ki jong baro bat ukhat ker pat ya ublei ba utrai un map ya ki ta ki pop ki ba ulale ha ka jingem ka jong
haga jing em jongi lu kum ki khun ki jong blai le si don na pleng jong pi ki ba pet ya ga jing lap ani ga por ki ba menta don na pleng jong pi ki ba shong ki yeng ki sam ki ba pet ya ga khubor ke ba lawan lam ha pleng jong pi ha ga por ki ba menta le si pila du no ya ga jing penem pila du no ya ga jing kemen jo ga jing penem ha ga jing em jong pi namar ki pop ki ba pi pila le pim don shu ga jing dai ki ba biang ba u blai pim don shu ga jing dai ki ba bet ka jong pi ba u blai ngau ka ban dong ya pi tongin yo ya ga jing hikai na us em David hapdeng ke ba kum ga ta ga por u David ula phai sha u blai ula pan ma pe ki pop ki jong u bat mangi ru tongin phai sha u blai ba ngin pan ma ngin plano ya ki pop ki jong i de tang la da ngi plano ya ki pop ki jong i sa shi sien pat ngin yo ka jing kemen jong ka jing penem la lightly ke bang kwa ban bu hang ni hak be de bat kumno bangin yo apat ya kata ka jing kemen jong ka jing penem ka baning kong kalong kumba u David ulale tongin phai sha ublai da ka jing kala ka bamut bat bangin plano ya ki pop ki jongi phi nama ka Bible ka ong ka pop jongi ka penya khlat no yangi na ublai henry ka jing plano jongi yela ki jong ki pop kan ra pat ya ka jing dei ka jongi ka ba bet bat ublai nama kata kum ki khun ki jong ublai wat adangi la do no ya ka de jing kemen jo ka jing penem ngidang yo apat ya ka ladangi plano ya ki pop ki jongi baning kong yo anis ke siti baning kong yo anis ke lenong baning kong ka khot ka bakhendai ka ong kum ni ladangi pla no ya ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ya ki pop ki jongi bat ban pen khut yangi naga bom hok baro ladangi plano ya ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ya ki pop ki jongi kata ka dei ka tin ka jong blai but upol haba ukran ya ka jing mi jong ka pop consequences ka ba mi na ka pop haka sithi ka baning kong shekinong korin ka lanong ka bakhat wai ka khat ka balai phau uong ni kentin bun ki long ki ba pang sangem bat ki ba pang khrau ha pdeng jong pi bat chi bun ru ki la yo thia no la ning lan bu ni kentin ki la yap no kata ka dei ka jing mi na ka pop consequences of sin nama kata kum ki khun ki jong blai langi kwa pat basai sin ngin yo biang ya kata ka jing kemen jong ka jing penem ka bangila mat ha ka por bangila IT la dia Jesu ha ka por bangila priang ning kong eu ha ka jing em ka jong i de tang lada ni plano ya ki pop ki jong i naga banda ki tu ki ba lesi pila ha pat sa sin ha ka pop kane ka de ka jing khot naga banda jong pi ka bar pat kalong hang ni tongin pet sha u Jesu ubalong unong pelong bat unong penjanai ya ka jinget ka jongi hapreng ka jing haba ka JINGKMEN bat ka JINGKMEN kala do no nangi ban yo apat ya gata ngau ka ban ong de tang ladangi pet cha u Jesu ubalong unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget ka jongi sa sien ngin yo apat ya gata ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM ha ka jingem ka jongi nang ta ka balai ngau ka ban ong kum bong upol chi ki Philippi lai lenong ka khat ka ba khat lai kelet no ya ki ki ba shadin badak bakne no ya ki ki ba shakman ong gaktin ke jong blai adon na pleng jong pi ki ba pi sngo bila do no ya ka JINGKMEN jo ka JINGPYNIM namal ka pop ka ba pila le ka jing em ka jong pi kelet no ikita ki ba la let no kelet no ki ba shadin pat nang ni shakman sedang ban pet pat ya ki ba shakman pet ya ki ba pha ka jing em jong pi pai sho blai plan no ki pop ka jong pi pet cho Jesu nong pelong ka pat unang penjanai ya ka jinget ka jong pi de tang ma u ubala banyarap ya pi hagi por baro jong ka jing em ka jong pi ngakwa ban ong ya pi ngidang don hakaya jong ka JINGPYNIM ngidang im hakaya jong ka jing ia kat ba utrai Jesu umpat wan syakani ka bertai ka por kadang biang na ka banta jongi bangin penbet jela ka jong ka jing em ka por kadang biang na ka banta jongi bangin pediang ru ya Jesu Kristus ka jing em jongi khnang bangin mat ya kata ka JINGKMEN jong ka JINGPYNIM ha ka jing em ka jongi kat ba utrai umpat wan ngidang don hakani ka ya jong ka JINGPYNIM ka climax jong ka JINGPYNIM ngakwa ban ong ya pi kadai hadu kata ka jingwan ka ba ASEAN ka jong utrai Jesu syakane ka partai ngidan menta hakane ka present salvation but ngidang up ya kata ka JINGPYNIM ka banlong pura ka jingim ka jongi hakata ka jingwan ka ba ASEAN ka jong Jesu Christ nama kata kum ki khun ki jong blai tunginam do JINGKMEN tunginam shepting tunginam perkhat da kumoi pat hendangi don you Jesu ubakloi ban map no ikipop ki jongi ka Bible ko ang larangi plano ikipop ki jongi ulong ubakloi ban map no
yaki pop jonga ba jong pi but de tang haba ni sngo thu bangila lat naga pop hang ta ke ngin mat ya ka jingkemen ka jingpenim ha ka jingem ka jong pi but ka jingem ka jonga swa bangan penkut ya gani go khubo u abasol poru ang ya gani kentin chaki Philippi lai lonong ka khat ka bakhat saw nga be sha percha kadak ban yo ya ka jing thong but ka jingkhot saneng jonga hau Chris Jisu tungen be sha percha kadak ban yo ya ka jing ya thong ka baga jingkhot saneng hau Chris Jisu ngidon hakane ka journey jo ka jingya inti jongi kum ki khun ke jong blai bagin poisa kata ka thong ha ka jingem ka jongi bagin yo ban ya sham yu Jisu Christ ha ka wi gasgi ha ka jingem jongi simet la simet namagata kum ki khun ke jong blai tonginum sa kut sa ha ka pom tonginum sa kut sa ha ki jinglong borim jongi handai mentas dang pat ya ka jingem ka bathamai petcheu Jisu tangma u bala banyarap ya ka jingem jong pi pat jonga de tangma u balong ka JINGKMEN ya ka jingpenim jong pi bat jonga to trai Jisu ndo yo ban kir khu yangi lamba kene ka jinga slok ke bakhendian naga ktin ka jong play ban pinkut ya kene ka salman hani ka por sha inga ban pinkan mau biang ya kene ki lightly ki mat ki badan kan habau David uang to pen yo pat hanga ya ka JINGKMEN juga jingpenim ka ban ningkong u David ka peni bau David ulamat ya ka jingpenim sisien haga jingem ka jong u nang da ka banta ka baar habau David uang pen yo pat hanga ya ka JINGKMEN ka jingpenim ka peni bau David uladu no ya ka jingpenim nama ki pop ke jong u pat ke balai habau David uang penyo pat hanga ya ke JINGKMEN jong ke jingpenim ngi i basa sisien uka ban mat biang ya kata uka ban tei pat sa sisien ya ke jing dai go bet ke jong u bat ublai da ke bau plano ya ki pop ke jong u bat kumju hak ke jingem ke jong i ban yo pat ya kata ke JINGKMEN jong ke jingpenim de tang la ngi phai sho ublai hak ke jingkal la bamot ke basisa ke jong i to tra ni Jisu unda yo ban kir khu yangi lamba ke jing slok ke bakhendiat na ke tin ke jong u Nakabanda ka boram jong Jisu Christ. Amen.